Ka jingpyrta shla halor ka jingdonkam ban khanglad shisyndon ïa kiba nabar ka la ïai sawa mynta la bun phew snem, pynban ki briew kiba nabar ki nang skhem ka jaka shong khamtam ha kane ka ïew. Hynrei hapdeng ka jingduh jingkyrmen, katto katne tylli ki basa ha Ïewduh ki dang lah ban pynskhem ïa ka jinglong trai lyngba ka jingtrei shitom ki riew rangbah bad ka jingskhem jingmut ki longkmie kiba long shisha ka nuksa ïa ki trai ri trai muluk. Mynta ba nga bat hi na ka kam te long kumba 17, 18 snem. Te naduh katu hi ka por, ngi ba bun hi te ngi dei tang ki Khasi suda kan, naduh ki trai haduh ki nongtrei. Mynta nga la shong dukan la 20 snem. Naduh u snem 1998 nga la shong. Hangne la 20 snem la tam. Te ka ïew mynshuwa ka kham bha. Te mynshuwa ki don ki dkhar ba dih hynrei ba trei bad ki Khasi jong ngi kine dukan. Te mynta te ym don shuh, ïa shong hi para Khasi, un ba kit ruh da ju. Te uba ïa trei u khynnah trei hi ka dukan ruh u Khasi suda, ym don dkhar. Haba phai sha ka basa dohkha, lait noh tang ka jingwanrah dohkha na shabar. Hangne naduh kiba die dohkha, ki nongkit bad ki nongtrei, ki dei lut ki trai muluk, bad kiba don ha kane ka basa ki la pynpaw shisha ka jinghun mynsiem da ba ki ïoh lad ban ïatrei para trai muluk. Nga la trei hangne te la 20 snem tam. Ba kit dohkha hangne. Long kawei long sngewtynnat namar balei ba ngi trei bad para Khasi kumne mo. Ki malik ne ki nong baroh khoit ki dei Khasi suda. Long ka biang ïa ba trei hangne te. Ka por kaba phi don ban ong ïa kiwei pat namar ngi lah tang ha basa dohkha. Katto katne tylli ki jaka ba ki ïa don tang ki para Khasi. Long kawei te ngi sngewsynei ki namar balei ngi ïa trei para Khasi, para trai ri trai muluk long te. Sngewsynei ngi. Kaei ka khubor phi don ban ong ïa kiwei pat? Ïa kiwei ruh nga kwah ban kyntu kynpham ban kin long ha kata ka rukom ban ïa trei ryngkat ba kin ïa thuh jingmut lang kin ïa pyntrei trei para Khasi kumne. Haba ïakren bad kiba bun ki longkmie, ki rangbah bad ki samla kiba pynïaid ïa ki dukan die dohkha, ki pynpaw ka jingbynñiaw namar kat dang mih ki sngi ka Ïewduh ka nang tlot namar ka jingbym ïohi jngai ki trai muluk, katba ki briew kiba nabar ki ïohi ba ka pliang ja jong ki ka dei ha Ïewduh. Ki rangbah, ki longkmie kiba don ha ki dukan bad ki nongbylla kit dohkha ruh kumjuh ki kyntu ïa ki para trai ri ban ym salia ban trei ïa kano kano ka kam, hynrei donkam ban shimti ha lade khnang ban lah shisha ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Da kaba shim ïa ka nuksa jong ka basa dohkha, ka basa doh bad kiwei kiwei ki basa kiba ki trai ri trai muluk ki bat hi da lade. Nga pynshlur kiwei ruh kan ba kiwei ruh kin kum ba bun hi kum ngi Khasi ba bun ki kim da kham treh mo ïa ka kam, ka kam ban ong ba ki kam ba kham ria eh, hynrei nga kwah ba ngan pynshlur ba baroh na ngi ka kam la ka long ba kumno kumno ruh hynrei ka long kaba aïu kan namar ba lada ngi treh beit ïa ka kam kaba rit ne kaba kumno kumno ruh kitu ki bar jylla kin ym lah kan ban wan bsut sha kane ka jylla ka jong ngi namar balei ba ngi ïa shim hi, ngi ïa trei hi kut iwei pa iwei kam ba donkam kan. Namar ba phi i hi naduh ki nongdie shana ei ruh kitu ba rit ba ria bun ki leh ki bar jylla hynrei mynta pat nga i ba bun nga i ki la sdang ki Khasi jong ngi ruh ban trei kane ka kam mo. Nga kyntu ïa kiwei ruh kan ba kin long kumba long kum ka basa dohkha jong ngi ba ngin ïaleh ban ai kam ïa ki para doh para snam jong kan. Namar bynta pyrthei kyrduh kam te, kyrpad kan ba kiwei kiwei ki dukan ruh kin ïaleh kumjuh kan. Katkum ka jingïathuh u Bah D Warjri, Secretary ba mynshuwa ka Khasi Jaintia Fish Wholesalers and Retailers Association, baroh ki dukan die dohkha ha Ïewduh la bat lut da ki trai muluk bad baroh ki dukan ki don palat 100 tylli. Ki dukan ki don kumba 102 tylli. 102 tylli te ki dukan. Bad ki nongtrei ki tang ki Khasi suda bad ki nongkit bad ki nongtrei kumno 250 ngi la don. Kaei kaba pynlong tharai kine ki briew kiba nabar ban ym ïoh lad ban leh ïa ka kam hangne? Kane te ngi la, ngi naduh por mynshuwa sien ka long ba ngi la mynshuwa por mynshuwa ki don mo ki Muslim ba trei ne. Na ka liang sien ngi la leh ba tyngeh ngi ai lad kan. Ngi kwah beit ba ngin ïa kane ka basa dohkha jong ngi ngin don beit tang para Khasi bad ki mahajon ruh Khasi, ki nongtrei ruh Khasi, ki nongkit ruh Khasi. Ta ka daw ngim ai lad sien ka long kaba khlaiñ. Kumba long ka basa dohkha, ha basa doh ruh naduh ki dukan die doh sniang bad die doh masi, ki nongdie doh ki dei ki trai ri trai muluk. Ki nongdie kiba don ha basa doh ki pynpaw ka jingdiaw, namar tang shu kynriah na basa doh, kiwei pat ki dukan la dap da ki bym dei ki trai ri. U la pyni nuksa ruh da kaba ong ba ha ka por ba don ka jingïakhih ba pynlong da ki seng bhalang, ne don kano kano ka kynrum kynram, ki dukan ha Ïewduh bun ki khang khyrdep lut, bad ka ïew ruh kam don, bad kane ka sakhi ba ïa ka kam khaïi la bat da kiwei pat. Ba ngi don tang ma ngi, basa die doh masi, doh sniang, bad basa dohkha, ba majority ngi dei jaitbynriew lajong. Bad sha kiwei kiwei bynta nga ong ba kim da don shuh hi ruh, kim da don hi ruh. Namar ba phin lap ïa kata ka jingshisha, ba pynshisha halor kata. Mynta kito ki por ba ong ba ïakhih ïaid procession ki seng bhalang. Mynta kito ki taïew ba la dep. Ha, pyrshah ïa ka CAB. Bad u khang u dkhar te u la tieng u khang lut. Bad shen khang lut u dkhar, ka ïew ruh ka kut syndon. Ka pyni ba u bun uwei u jaitbynriew kin ba trei ne poh Ïewduh. Ka mut mar ïakhih, mar ïakhang u dkhar, ka mut kam don ïew shuh. Ki briew kin wan nabar, ki briew ban thied thied, ym don ei, ym ïoh, haba u la khang u dkhar, ka mut ym ïoh ei shuh. Ka pyni hangne ba ka Ïewduh ka la bun hi jong u bar jylla, u bar jaitbynriew nong. Ngi hangne te ka don kumta kein, ka dei ka pliang ja, ngi la trei naduh dang khynnah, naduh dang rit, haduh ngi don khun don kti. Hangne te ki long ka pliang ja ka jong ngi tang ba shawei ki jaka pat ki don ki bym long ka pliang ja jong ka trai ri, mar la bun ki wan, ki ban nabar, ki wan trei hangne ka jaka ba trei ma ngi. Kaei ka khubor phi don ban ong mynta jong ki? Kaei ka khubor mynta ki shong ha kine ki, ki shong noh ki jaitbynriew Khasi jong ngi kein ba ki ai ki wai, ki ai ïew, ki dukan. Kim ai shuh, kim don sngewsynei shuh ïa para jaitbynriew. Ka don kiei ki jingduna ki jaitbynriew ruh kim don ka jingïapeit shuh lem. Ki don beit tang shu ïa kwah beit tang ba ïoh ka daban sibun, ki ai lad noh ïa ki kein. Kiwei barit bapli ngi Khasi te ngim lah ban don ka daban sibun. Shi bnai kumto ki por myndai te mynta to ka lah ban long noh saw bnai san bnai. Ki lah hi baroh ba para Khasi kin ïashim. Te mynta da ki snem ki pan te kim lah kein. Hangne ha basa doh jong ngi, doh masi, doh masi ne doh sniang ruh. Kane ka kam ka jong ngi te ka bun hi ba ngi trei hi ma ngi Khasi. Ka dei ka kam kaba la seng naduh myndai ba haduh ka mynta hi ruh, ym da don hi ruh. Uwei uwei u jaitbynriew kein. U dei hi tang jaitbynriew la jong hi, ngi sngewtynnat ïa kata. Ba ngi i ba ngi dang trei hi ma ngi, ngi dang pynïaid hi ma ngi. Khamtam hangne hapoh basa Ïewduh. Kane ka Ïewduh, mo ka ïew ka pliang ja jong Khasi. Tang ba sha kiwei kiwei ki bynta jong ka basa pat, lait na ka basa doh. Te nga i ka la basa dohkha. Kiwei pat nga peit ka la kam long shuh kumta. Long kaba sngewsih kein. Ba ngin don tang ma ngi hangne. Ngin don tang ka basa dohkha. Hynrei ka ïew, ki ong ka ïew jong ngi Khasi ka Ïewduh. Khasi la trei da kiwei ki jaitbynriew. Te kata kein nga kyntu hi, namar ba ngi don ka hok ba ngin trei, ba ngin leh, ba ngin ym shong kli kti, namar ba phi i ba u briew nabar ruh, uwei u jaitbynriew ruh u dang wan hangne ban ïadie ïathied, ban ïatrei ïaktah. Te balei ma ngi lei ngi don ka hok. Bad nga kyntu, nga kynpham ïa ki jaitbynriew la jong ruh ba kin mih shakhmat ïa kane ka kam ba dei ba kane ka kam ïadie ïathied kum ngi hangne hapoh Ïewduh ma. Haba buh jingkylli, hato ka Ïewduh ka dei ka pliang ja ki trai muluk? Kiba bun ki nongshong ïew ki kyntu ïa ki para trai ri trai muluk ban long shisha kiba ïatylli bad long kiba kloi ban pynïaid hi ïa ki dukan, ym ban kmen ban ai wai ha ki briew kiba nabar, namar ka jingïada kaba khlaiñ tam ïa ka jaitbynriew ka dei lyngba ka jinglah ban bat hi ïa ka khaïi ka pateng. Kum ka Ïewduh hi ka dei ka ïew, ka dei ka pliang ja jong ngi kum ki Khasi ba ngi ïoh ban ïadie ïathied, ngi ïoh ban ïa kamai ja na kane ka ïew kaba ma ngi ong ka ïew kyrpang ba ngi ju kheiñ ngi Khasi Khara. Bad kaba sngewkmen kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ba hangne ha basa dohkha ngi hi ka dei ka basa dohkha kaba ngi ïatrei ngi im jakpoh para Khasi. Bad kaba ar ka dei ka basa doh kaba ngi ïohi ba ki trei beit tang para Khasi. Bad kaba sngewkmen lawat kiba ngi ïoh ban ai kam ai jam hangne ha basa dohkha jong ngi naduh ki nongtrei haduh ki daju ki dei beit ki Khasi. bad kaba sngewkmen, kiba wan naduh na nongkyndong bad kiba wan na kino kino ki shnong kiba pher bapher ha kane ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ba ngi ïoh ban ai kam ai jam ïa ki, bad ka long kaba sngewtynnat kaba dap da ka jingkmen ba ngin ïohi ba ngi ïatrei para Khasi. Bad nga kyrpad ruh ïa kiwei ki basa, kum kiwei kiwei ki basa, ba lada long kaba lah ba kin pynshlur ïa kane ka kam, ba kin ailad ïa ngi ki para Khasi, ki para doh para snam kiban ïatrei ïa kane ka kam, khnang ba ngin long kiba ïa ïoh ban ïa kit ïa bah lang, ban ïa pyndap pynbiang lang ïa ka ïing ka sem. Bad nga kyntu ruh ba phi ïohi ba kumba ïadei ïa kane ka khyndiat sngi kaba la dep, ba ngi ïohi ba ngi khie win ha kane ka ri India ka jong ngi, haba ïadei bad ka CAB. Te dei na kane ka bynta ba nga pynshlur ïa kiwei kiwei ruh ki basa ba ka long ka pliang ja ba ngin ïohi ba ki mynder ri kiba wan na kiwei kiwei ki jylla, kum na Bangladesh, na ei na ei, ba kin wan buhai ha kane ka Ïewduh ka jong ngi, ba phin ïohi ba nga kyrpad ruh ïa kiwei kiwei ki basa ruh ba kin shim khia haba ïadei bad kane ka bynta. Naduh mynshuwa te ki la bakla hi te mo ki ai wai ha ki dkhar. Bad ki Khasi jong ngi ruh ba ki kham lah dor ki ai ha u dkhar. U para Khasi kim ai re. Te tang ne ha basa dohkha jong ngi kein ba bun ki Khasi. Hynrei shi kiwei ki kwah kein mo ban ki briew na la ka jong ka ri kin ïa shong hi ha la ka jong ka dukan, ha ki briew la ki jong ki dukan kin ym ai wai kein mo ha kiwei ki jaitbynriew. Ngi kwah hi ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan biang kan dap kan lait na kiei kiei mo, na ka duk na ka kyrduh, dei na ka duk na ka kyrduh. Ngin ïatrei shitom hi kein ïa bylla ïa sngi ne man ka sngi ha dukan, khamtam kiba don dukan la jong de mo ki briew. Kwah ban nang roi kein para Khasi. Tang kata hi, ym don ei mo. To, hi ruh khublei shibun.